Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Khawan lang kimat ki bakong san kajing pakhang shnong balakhat ban punlong da kiseng bapher ban persha ya ka Citizenship Amendment Bill ne ka singa Assam kamshim lakta ya ka jala ai jinbet ka ying bishar bahakli do jongkari bande ki bam pataka ki bakham tuna ka jing sawa ba jing pun mitdam balakhat ki green cracker ha kaleng kari Kaseng National People's Party kalakanta ya kajing ong ba iba didi lapang inyakun kumkurtong jongka haka election Lok Sabha ki khubor ki babnya ha Assam kajing pakhang shnong na do step hado janmit hnen kasni balakhat da kiseng bapher ban persha ya ka Citizenship Amendment Bill kamshim lakta ya kajala ka sarkar BJP ka persha ya kane kajing pakhang shnong kalapan khlang ki bor pahara habaro ka ka jilla kanthop ya ka Guwahati ladan kat to kat ni ki kali jong ki reshimet ki bala sha khang banyat henre ki office sarkar kum ka janta bhavan ki ratrai kambet kum bajulong kajing pakhang shnong kamshim lakta AA ha Kokrajhar ha ka ba ki yau ba ki dukan ki laplie ki bor pahara ki lakam ya kat to kat ningut ki nong ki persha na ki jaka bapher u President Kaseng BJP hakajilla u Ranjit Kumar Das ula ong bakajing pakhang shnong kam jula satya banweng kijing hakawai pat kalyang ka Assam Gana Parishad kalapun long ya kajing elang hanin kasni ha Guwahati ban persha ya kani kabil kayeng bishar bahakli do jongkari ka Supreme Court henen kasni kala ai jinbet bandi bat banshna ya ki bom pataka ki bakham duna ka jing sawa ba ka jing penmitdam lane ki green crackers ha kaleng kari ha kapor Diwali kane kayeng bishar kala bu ru ya kapor ban pumthai bom ya ki pataka ha kapor Diwali kata tangado prabaje hado shipo baje menmiet kayeng bishar kala manaru ya ka Amazon bat Flipkart nakabadi ki bam pataka kiba ka jing sawa kalong palat ya uput balabu bat kinhap haki kendan ka an lada ki penkhen ya ka jing tha jongka kayeng bishar kala ong shushu ba ansha bande tangi ki bam pataka kiba ka jing sawa kalong hap uput balabu haki yau ki hat hakapor baka perthai baro kawai kadang yale ban kenshaw ya ka boarding ka sarkar Meghalaya kala wallam ya ka rukam ka bakham pher bat ka ban yai ne nakabanta ban penyo boarding electric ya kinong kendong lingba ka rukam ka babet dor ba ka basuk da ka pendan kam ya u hydroja u chairman jongka State Program Implementation and Monitoring Committee u Saleng Sangma ulaong bahadin ka jing pendan kam ya u hydroja hamau kurwat kala long ka job kani ka committee lingba ka Soil and Water Department kala turwa ban pendangkam 8000 tli ke hydroja nakabenta ban penbyang boarding electric haki 8000 tli kinong kendong lingba uwe u hydroja hadu sanphau tli kilong yeng kila ban yo ya ka boarding klem dadan kam ban COAA usangma ulaong baladabu ya ki hydroja haki 8000 tli kisnong kumbashilak kinong shongshnong ka jilla kinyo ya ka boarding electric Thawachang Gehlot, Menteri Katna Social Justice and Empowerment jongka sarkar Pedang, nation benta haka program nakabenta bansam ki tiar kitar bar ki kor yarap shakito ki bedan ki jing duna haki dikhat met jongki bar kito ki blakin jo shakarta ka ba 100 nam shajrong lingba ka scheme ADP/RVY ya kane ka program an punlang haka 8% tarik munta ubnai ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kala penbena ba an sangya pentrai kam ya ka Mauplang substation ha ka 8% bat 8 tarik ubnai risau nado kapor khandai baje min step hado kapor saw baje janmit nakabenta ban pendap yaki katok ani kam ki badan kam ha ka ni ka station kito ki ban shakta ha ka ni ka jinglip light kilong ka Greater Shillong Water Supply ka Sar Shillong barok ka way ka Mauplang mangap bat kiway Kaseng National People's Party NPP henen kasni kala kantai ya kajing ong ba iba didi lapang ibalong unang yalang barem jong kaseng Congress inyakun haka election Lok Sabha ka bansawan kum ukurtong jong kaseng NPP habaya kren bakinong pathay khubor ha Shillong u President kaseng NPP iba WR Kharlukhi ilaong bakaseng kampat shimlakhat application wat na kinungyale election kiba ka ibit ru nakabenta kane ka election
ilaban rap sho bakaseng kalathung ya iba lapang kum chief advisor jong kaseng namal bakasngo buram ya i kum unong yalam balarang ba hakasang himasima haka jo kapor arwat kinong yalam kaseng BJP na East Giant Hills ki bakantop ya iba ard khar ba diba arshad ba iba S Shadap ibalong UMDC badem ka JHADC kila penyeso elade bat kaseng NPP kaniya kedai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ha Assam u Ashish Mukherjee ubade Professor ha ka Tezpur University unyo apdyam ya ka khusnam Indian National Science Academy INSA Teachers Award 2000 pra nakabenta ki rukam hikai ki babha jong u da ka ba ai min sien bat punslori ki khanna baken kham snotnat bantrei ki kam ki bedai ba ka science bat technology u Professor Mukherjee uday udin jong katnat research and development bat ukhli jong ka Department of Biotechnology Nodal Cell nakabenta ki Medical College jong kathain shatai lammi ngi yatho ka khubor bala punmi da ka skol ba Tezpur University kani ka khusnam na ka INSA New Delhi kadai ka wai ni ki khusnam ki bahe adu bala ai shekinohi kai ya ka science but technology hakari India INSA ai kani ka khusnam sha Professor Mukherjee haka jingelang basisen shisnam jongka INSA kaban long ha uno apra 8000 khatpra ha Nagaland la yoban ai dawai tika banyada na unyang perset bat rubella shapalat lailak ngut ki khlung bat khana lingba ka measles rubella campaign kabalas dang nado lai tarik urisau u deputy director katna ka koi ka khya jong kani ka jilla u Dr. Ruzo Kru Rio ule thu bakumba lailak laipo hajar arspa khnai pu armut ki khlung khana kila yo ya kani ka dawai tika kat hado ka arpu tarik urisau ula ben rap shu bala penlong ya kajing ai dawai tika haki arajar ruspa prapun teli ki skol kani kajing ai dawai tika kan me hado katayo ka baning kong jong unai wieng ong urio haka lumpung ya lakai football Hero Indian Super League ka North East United FC kanya khon persha ya ka Jamshedpur FC ha Guwahati ha ka arpusan tarik upnai risau hadin bakilele kai bha ha kani ka lumpung nakabenta ka jing snotna jong kitugi ba ya ka jing ele kai football lapin ipu ipieng ha ka rukam ka ba itnat bha ya ka NEUFC Fan Park ha ka tai ka sngele kai ka NEUFC Fan Park kan penong ya ka put ka tam ha ka por janmet ha ka ba ki kan honong ruai kum ka SKD kin ruai ki jing ruai phareng Assamese but Bollywood nalor nangta kindan ru kiwai kinapun bernya ha ka tai ka janmet kum ka kan honong ruai Sikdar and Kabira u DJ MIG bar kinong tank sing Shri Bhumi akhom nalor kiwai de u MLA ka sing BJP u Terash Gowala hanen ka sni ulapha ya ka shithi e no kam jong u na ka yingdar bar thau ang ka jila Assam sha umantri rangba Sarbananda Sonowal u Gowala u bare unong mikmat na ka Duliajan constituency ule thuo ba ulapha ya ka shithi e no kam jong u sha Sonowal ha ka sni mingkong baladap habara kali kidaw kajing ino kam jong u ugawala ulaong bakidan buong kidaw bat kawai naki kalong ba umshim lala ban pendap ya ka kamram jong u kum u MLA Hendriyong wat kibriyo kila kampang hadin bakila ban ya utit u bakila thiet na kayo Mega Grey ha East Garo Hills kini ki Hendriyong wat kidai ki banatura West Garo Hills bat minta kidan hapo kajing sumar hatura Civil Hospital laya thuo bakini baro kila light na kajingma ya arngot naki la pelait no na hospital kat basangot kirang don hapo ka jing sumar ban pun kot ya ka khubor sa shisien pat kimat bakongsan kajing pakhang shnong balakhot pinlong de kisang bapher ban persha ya ka Citizenship Amendment Bill hanin ka sngi ha Assam kam shimlakta e ya ka jala ai jingbet ka ying bishar bahakri do jongkari ban bi ki bom pataka ki ban khamduna ka jing sawa bat jing penmi tedam balakhot ki green cracker ha keleng kari bat ka seng National People's Party kala kentai ya ka jing ong ba iba didi lapang inya khon kum ukur tong jongka ha ka election Lok Sabha ka banwan bat ka tuni lapoi sa kabakot jongka khubor ka balawan shapi na ka All India Radio Shillong sa Shipor kata kapor prabaji nyesok baka Delhi station nakabenta ka khubor hakaktin Hindi kaban bot pat da ka khubor hakaktin Phareng hakapor prakhasan minute kani kadai ka All India Radio Shillong